Kawei ka jingjia ba sngewsih kaba la jia mynta ka sngi ka 30 tarik u Jymmang 2023, ha kaba 10 ngut ki riewngeit pilgrim ki la duh ei la ka jong ka jingim bad 57 ngut kiwei pat kiba la mynsaw jur mynta ka sngi ha kaba ka bos kaba ki shong ki la hap shapoh riat hadien ba ka la ïatyngkhuh ïa ki jingker ka jingkieng kaba don ha Srinagar National Highway ba hap ha Jammu bad Kashmir. Shuh shuh ka Government Medical College Hospital ka ong ba ki briew ki lah ban kiew namar kiba poi sha kane ka jaka sumar ki don ha ka jingshitom kaba jur bha. Kumjuh ruh ki bor ba halor ki ïathuh ba kane ka bos ka dei kaba mih na Amritsar sha Katra, hynrei ka la ïakynduh ïa ka jingaksident ha Jhajjar Kotli. Ka Katra kaba dei ka jaka ha kaba bun kine ki pilgrim ki ju leit bha namar ka don kawei ka jaka kaba ki kheiñ kyntang hajrong ki lum ba la tip kum Trikuta Hill. U Senior Superintendent of Police ka Jammu u Chandan Kohli katba u dang ai jingkren bad ki lad pathai khubor u la ong ba ka jingtohkit ka dang ïaid shakhmat halor kane ka jingjia bad u la ong ruh mar shu ïoh jingtip na ka liang ka Police Department ki CRPF marmar ki la leit sha kato ka jaka. Ïa kito ki 57 ngut pat ki la pynkit sha JMC Hospital Jammu, ar ngut pat kiba la mynsaw jur bha ki la khlad hapoh hospital bad kiwei pat kiba la khlad ha ka jaka ba hap kane ka bos hi. Ïa kine ki 10 ngut ki CRPF ki la ong ba ki la lah ban sei ki met ïap jong ki. Shuh shuh kine ki pilgrim bun kiba dei napoh jylla Bihar, Lakhisarai bad ki mut leit sha Mata Vaishno Devi na ka bynta ka jinglehniam ki khun jong ki. Uwei na kine ki pilgrim u Ravinder Pandey u ong hashwa ba kane ka bos kan tyngkhuh bad hap sha riat ki la ïohsngew shuwa ba don kaei re kaei kaba tied ïa kane ka bos. Mar kumta hi kam lah teh lah kam shuh bad syntuid shapoh kane ka jaka. Ka jingjia ka long kaba shyrkhei haduh katta katta ban peit ha kaba ka met ki briew ba sahkut hapoh ka bos kiba la pra lyngkhot lyngkhai. Haba batai shaphang kane ka jingaksident da u nongsakhi u la ong ba kane ka bos ka don ha ka liang kadiang, hynrei haduh ba u driver um lah teh lah kam shuh kane ka bos ka la jam sha shiliang kamon. Hadien pat ka jingtyngkhuh ïa ka jingker nar ka jingkieng bad ka la leit hap noh shapoh ka riat. U la ïathuh ruh ba ki mut ban leit sha Mata Vaishno Devi bad ban pyndep ïa ka jinglehniam ba la tip kum ka Mundan na ka bynta ki khun ki kti jong ki.